parlok ha ka baning kong ngi pan pau ke ji songo yo blei ha ka ba sai sin pat ha ka ba kom gani ka por ula pan ne shambing ye phi pat kom juru yangi ki pai ba i wei pai wei te hadian ba om tang le si tang mangi re wat ma phi ru pe le I ya ka wei ka dur ka bala saphriang sted ba po ki social media te hadian ban na ke le chongi lingba ke ching ai bor ka chong play kina persang ban wat ye ka ke ching shisha paro bat ha ka ba khado ni so wan pan baw ke songo yo play ha ka ba hula pen I shisha ye ka ke ching shisha lingba ka ka dur te ngai bai wei na pling chong phi on na pila da pan pech aya ka ni video om tang mangi ngin lap ye ka ching shisha re pa phi ru phin salap but on a pila da pan pech re ka ni video phin sam mudur but phin sa pun son hi ma phi pai ba la ha ka ne ki ching ja ya ka ne